Udah pi borok ki pai ba ki baju pek ba ki baju korsan ya kan di channel jongi usang adu perta. Mentang sengi ngakap man pen pai yang ya ke jengut ke jeng perkhat ke jeng pi syakamiet jeng ka santari mentau benai. Kata kami ke di ke jeng syak diap jeng Bah Roning Nongkynrih hakas nang motion. Hoi nilai i kala jagam tu ngilai i ki khubor kelami kum tu ba di ke jeng set jeng sipai BSF. Banyak kamet ka basa jeng Bah Roning la dapat pen khoi hakas sengi ke bu kata ka ni kasi ublai ke pradab. Ngili i luka do ke jeng pangnut jeng ka yeng ka sam. Kam tam e jeng i kodem ki khon ki bayi ki basam. Namar bau ni orang ba udai babsa babtia ya ke yeng ka sam. But let's say ka kam ka bau utrai ka kam ya kaliban ket iki masin ka wi caka ka kam bo kamai ka ji ka yeng ka sam. Man ngak man kan syah hang ni nakam ta ki BSF. Ambaro ki kali ambaro ki trok ki baket masin ki baket mu kindai kita kinong khaitu lani kita di ki smuggler namar hakani ka jela ka jongi ka jengkit iki masi ka jengkit iki mu kala balon nak ka snong syakawai ka snong namar begini ka jela ka babam do masi kinong khai hang ni ki thiet iki masi man shodo man odo nak ka ban bam ki paipa nak ka benta ki BSF for the BSF officials who are in Shillong, who are in Meghalaya, kindly note that all drivers carrying cattle in the trucks are not smugglers. Because we are a beef-eating community, cattle are being sold in the local market from one place to another. Not all trucks carrying cattle are smugglers. Kipai bang aku akan kerja kan ni. Ki BSF Border Security Force ka kamram jongki kalong banyak da ya ki kapur la kalong baga Bangladesh la kalong baga Pakistan ba ki pat kiri ki ba marjan. Sausngi sansngi kilayat ki BSF ki sngap jar halor jokan di kejingja. Ki pai bang aku banyak thu ya pi ba na preng ki kenhun sipai baro ki badan hari India. La kalong ki army, ki air force, ki navy, lani ki para military force kum ki Assam Rifles, ki CRPF ber kiwi ka kenhun sipai BSF. Kadi ka kenhun ka ba smart e man ai kot khubor. Dang ka hendo tarik mata ubanai. Nila yo ya ka press release na ki BSF halor ka blood donation camp junkie. Dan haka nyo tarik mata ubanai. Yo ya ka press release ng BSF bagi la camp kata-kata ngot ki BSF ki Bangladesh. Kay mapapan ang hindi kalong bagi BSF ki di ka kenhuan ka ba smart man ai khubor man pentip pat ba ya ki kam ki bagi ki le wat ki play ng ipan khana ibaret ipan khana hai iwe ati panha kisang ki thauru ki ai kot khubor nrei kat ya kan ka jingja Balei BSF ki sngap jar. Ngimi is kantin ru, ika kantin sngolam, kantin pak khobos sngolam sikani ka longyin. Kabalamat, ika jungduno iyo kupa, ika jungduno iyo kurim, ika jungduno iyo manjoki. Why BSF officials who frequently issued press release of your basic amenities, your social work, your blood donation camp, in each and every week, almost in every single day, you issued press release to publicize your social work, your work which you have done. But why are you keeping mum on this issue? Then you have a heart to feel for the mother. Don't you have a heart to feel for the 3-month-old baby who lost her father? Don't you feel for a widow who lost her husband? Don't you feel for the sisters of a brother of Roning Nongkynrih? Because some of your men killed him. Nakatara mo ka man ang hang ni. Ni kipat ba? Ni sukot tanga katanum.
Bat kay ka bangi le akan isi ka mamenta kalong bangi tenang ya ka bale chadakhar. Bagata kalong bantang bom beti. Habadon ka nudu jingsiat jingsiat ban beng. Nyim jumi syakmat pen pau ya ka ka bagadon hapo jongi. Ka kamram joki BSF kalong banyada ya ki patba kaput na ka jingwan joki briu ke mana syawari. Kene ka jingjah po motion kamdei ka sujaran khat. Ki patba akok man pekan mau ya phi. Ba nadu kini ki banai ki baladap. Nadu kini ki banai ki baladap. Ki patba ki basong. Hagi kaput. Omdei ki kaput. Tang jong ke India ba Bangladesh. Nari kita dau king mo banong. Nari kita amlarem. Kila ut, kila nam, kila mat ka jingsya pendik aki BSF. Ki BSF kem apshu akaput India bat ka Bangladesh. Hagi kita dau ki, kita perdiwa. Ane nyeli kila kiu syaki benta ki basanang jong kaput. Ban talasi ki truk ki baket marbam. Ban bat ki briu ki baket ki ukau ki sini yaudai. Ban ket na nang ba shalong lani na joai lani na penusna syaki snong ki thau ki jongki. Laka basuba bakila bandai ki mat ki bakhitu sa Bangladesh. Balei bo sipai badiban apa kaput baka Bangladesh. Uap penban. Ha kaput jongka amlarem. Ha kaput jongka penusla. Ngili ki kebal ki balami ki mai ki pat ki song kaput ki menjur bat ngai kan ni. BSF haja kaun ban un pendik ki briu ki bawa nasi yang kaput. Ubat penban ya ki parari nari India. Ubat penban upendik ya ki parari nari India ki balai syaki snong ki thau. Kawai pan ko kaban ong. Balai baka sokar jela. Ka adu kata bagi BSF kena pensyai dan ni kinda ai kata report saka sorka. Kajingja ka baja promotion ka hab apa ka constituency jong home minister. Balai bau home minister. Ai ka direction ka bakirki ki sipai BSF ki batana Shillong. Bagian pentip urut saka sokar ka ki belajar kata kesini. Nyemtip la kini ki briu ki BSF kirang don ne ma Shillong ni kila pet penban. Kai ba pelong ki BSF sngap jar-jar hadu mentah halor kan ni. Hatu ka simpor ki hatu license sausi. Mentokit leban lap yang ni jingja. Manu ki briu ki bang keti akan ni jingja. Lese kali bacang ki BSF don ru ki smuggler. Kino khaitu sa Bangladesh. Kebetulan keti lang bat ki BSF basiat yo Bah Roning. Kajing sngap jar-jar jong ki BSF. Kawan ra kajing subah ka bajur. Bakadon ka halendat jong kan ni. BSF officials, please remember this. You are a force who are supposed to protect the citizens of India, not to harass them, not to murder them. You are a force to protect the border of India from outside expression, external expression. You are not supposed to harass the villagers. We have seen how the residents in the border area of India and Bangladesh, they have been harassed. Your man has harassed them from a place 10-15 kilometers away from the border. People, the state need answer from you. You should clarify, you should tell the people of the state what happened on the unfortunate night of the 5th of May 2023 at Moshun. An innocent driver have been killed in a cold-blooded manner. Why are you keeping silent on this? Not a single word from your side. You are a force
who always love to publicize, to issue press release, to call the media people whenever you have any function. But why are you keeping silent on this? We're still waiting for your reply on this. The video of Bah Roning Nongkynrih. Brothers and sisters of Bah Roning Nongkynrih, they need your answer on this. People of Makhlia need answer from you. What happened on that fateful night? Kipat ba ngimday mo sngap. Ka sarkar ka don la ka chong ka jing kit khli. Man pensay ya kan ni. Dei ka sarkar ka bakhlan ka badang jing kit khli je kipat ba. Ka ban ai ka hukum ka bakerki na du ka smit baja cho ka to jing ja. Mo sipai BSF uri man pensay ka ka baja ha ka tei ka mi. Ngiri i ka jelang ka khat ka KSU menen ka singa po penusla. Ki don ki nong kren ha ka to ka jalang ki ba amle shu ki samla ki ba komne kom tang ki samla ki ba pule ki ba lek ya ka an. Ha ba ki la ong tang kita ki ba don la ni ba phong uniform ki ba nang ban set suloi. Ki samla ru. Penyada ya la jong ki pat ba ki nang ba set suloi. Shua bakan poi ka ta ka por. Ka state government ka di ban pensai halor jong ni ka jingja ka di ban pedru nakamta ka compensation ala yaki breu ki ba ti do yong ki ba ngam sikit kan do yong ha preng ki jing khang ti do yong jo ka NGT Balei ya kan ka ying kalang ying ka du no yo pa sim lap pau ye hadu mata Gini ya buat dia ni kena ke jengja. Nakam ta ke jeng besar ke bahok. Ya ke ying ke sam. Ya ke kurem bi ikut ni ke men ki para. Jeng Bah Roning Nongkynrih.